ngai kublei pi borok ki perlok ta simpat aka teng displace na pedim jini te akane ka por ka bam tang la poi seka bible quiz ka balai pada akane ka bible quiz no alam jipi lingba ka chithi jakob pada akane ka bible quiz min yoru jinggeli berhati kata sai kecupap te ale perlok ninya stangno Don jing pen kya hak ti jong me Banga it bangan mane Perthai kani kano milong bakra Don jing e hak ti jong me Ti bas bun jong me tuk ne Perthai kani kanu me long bakra Don jing pen kya hak ti jong me Banga it bangan mane bakra Don jing e akti jong me Akti bas bun jong me tuk ne Perthai kani kanu me long bakra Trayo kano ngai jing it bete me kwa bale Jing is nay jong me ma kastap ngasya dabor play ula penska Don jing man akti jong me Jing mayan ma jing khao de Me wan pene me sha halo ding na Don jing so akti jong me Banai ti no ya te mentang la poi sa bakut te saya kundu pada ki bat ki video bat kwa ban ong ni pi kum ki perlok rajor la ni long kita ki bru ki ba sakri yo ble war la happening ki jing jinjar ni ki jing le adi bunyi man la kasni man la por tendre tinggal jong beli pat limba kan ka chithi ju ko nong ka ban kong khot ba ar ong ba parla peding ki tin ju ide ban nyo be ya ka ji ka ben te bre no kan lam pi nang ri no smas khare pi ba to aru ba ngin nang long ta gi ba khan an shekri ble besbon se kan du pa atu